U CEM ba thymmai ka KHADC Bah Pynïaid Sing Syiem u la wanrah da ka official resolution ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar India ban wanrah da ka Uniform Civil Code ha baroh kawei ka ri. U CEM u ong ruh ba kane ka UCC kan ktah jur ïa ka riti dustur kaba ka jylla ka long ha ka synshar khadar tynrai bad ka rukom bat khyndew bad shyiap. La kyrshan lang ruh ïa kane ka resolution da u nongïalam ka liang pyrshah Bah Titos Chyne nalor kiwei kiwei ki dkhot. Nga sheptieng, nga sheptieng mynta, ngi sheptieng lang mynta ha kane ka sorkar mynta. Nga sdang ban sawa. Ngi sheptieng shuh ha kane ka sorkar mynta. Nga sdang ban sawa. Na kata ka daw nga sngew ngi la leh kaba dei, ngi la leh kaba dei. Ba ngi la wanrah ïa ka resolution na ka District Council jong ngi. La kumno kumno, let it go. Ai leh kin sngewthuh ba ngi dang mynta ruh ngi leh ba sngewthuh. Te nga sngewthuh ïa ka resolution. Resolution ïa kaba la wanrah da u CEM mynta ka sngi bad nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen namar ba na ka liang ka EC ba nga ïalam ha kane ka session hi kaba mut ban long ha ka 19 tarik na ka liang ka jong nga ba wanrah ïa ka resolution. Bad nga sngewbha ban ai khublei kyrpang na ka bynta kane namar ba na ka liang ka EC kaba dang shen ba long ba nga kloi ban wanrah ïa kane ka resolution kaba donkam ïa kaba na ka liang ka EC kaba rim ruh ka la shim ïa ka initiative. Bad kumjuh ruh ngan shu pynkynmaw ba ka la don ruh ka jingïalam jong ki lai tylli ki District Council ba ki CEM jong kine ki lai tylli ngi la ïakynduh lang hangne bad ngi la shim ruh ka rai ba baroh lai tylli ki District Council ngi dei ban pyrshah ïa ka jingpyntreikam ïa ka UCC hapoh ka state lane ha ka jurisdiction jong ka District Council. Bad ngi la ïa rai ruh ba ngi dei ban rah ka jong ki resolution ha ka jong ki House khnang ba kan long kawei ka sur ban pyrshah ïa ka jingpyntreikam ïa ka UCC hapoh ka state ka jong ngi khamtam ha ka jurisdiction jong ka District Council. U CEM u la batai kaei ka effect jong ka UCC. Bad tang shi kyntien ngan kyntien ban shu bynrap lang. Ngi sngewthuh ba ka kyntien Uniform Civil Code kaba mut ba kan long ryntih, kan long shi rong kata ka jingpyntreikam ïa kine ki aiñ kiba dei khamtam ha ka liang jong ka shongkha ka shongman, ha ka liang jong ka jingbuh beit ïa ka jingdon jingem lane ka ki customary practice kiba ngi khamtam kum ka jaitbynriew ngi don. Lada ngi phai sha ka liang jong ka shongkha shongman, ngi kum ka jaitbynriew ngi long ka jaitbynriew kaba long kyrpang bha, kaba kheiñ kyntang bha ïa ka shongkha shongman. Hooid, kan ktah ruh ïa ka rukom treikam jong ki kynhun niam kiba pher bapher, khamtam kumba ka state ka jong ngi kaba long kawei na ki state kaba ka niam Khristan ka don bha, ka jingngeit Tynrai ka don bha. Nga sngew ba kane ka jingpyntreikam ïa kane ka Uniform Civil Code kan ktah ïa ka bor jong ki balang, ka bor jong ki seng ha kaba dei khamtam bad ka shongkha shongman lane ka jingpynïathoh shongkha. Kumjuh ruh nga sngew ba kan ktah khamtam ïa ka jingrukom ïoh pateng jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kaba ngi kheiñ kor ïa ka kynthei. Kumba u CEM u la ong, ngi kham kheiñ kor ïa ka kynthei khamtam haba ïadei bad ka jingshim jait. Te nga sngew ba Kane ka UCC, lada ka sorkar India ka don shisha ïa kata ka jingthmu ban pyntreikam ha baroh kawei ka ri India, bad khamtam ha kane ka state ka jong ngi, nga sngew ka la bun phylla kong kong lut na dong sha. Ngin ym long shuh kita ki briew kiba laitluid. Ngin ym long shuh kita ka jaitbynriew kumba ngi long mynta. Naduh kumba la ong mynne, naduh ka synshar ka khadar, naduh ka kheiñkur ka kheiñthar, naduh ka shongthar ka shongman, naduh ka ïuh rukom ïoh pateng ïa ki jingdon ki jingem jong ngi, bad khamtam kaba ktah eh ka long ïa kita ki customary practice. Ba wat ka constitution jong ka ri India ka ailad ïa ka jaitbynriew jong ngi lyngba ka Sixth Schedule ba ngin pynneh pynsah ïa kita ki riti ki dustur, ïa kita ki customary practice. Bun ki rai ki jong ngi, bun ki notification ki jong ngi kiba ka council ka pynmih, bun ki aiñ kiba ngi shna na kane ka council ka long ngi base ha kata ka customary practice. Ba wat ka sorkar India kam lah ban ktah ïa kine ki customary practice. Bun sien haba ngi shna ïa ki aiñ jong ngi, ka mut ngi base ha ki customary practice. Te nga sngew ka long ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew hi ka jong ngi ba lada ka wan kane ka jingtreikam, ka jingpyntreikam ïa ka UCC. Te kumba ngi sngewthuh ba ka Law Commission jong ka ri India ka dang pan ïa ki views lane ki jingai jingmut na ki paidbah. Nga sngew ba kane ka dei ka kabu na ka liang jong ngi kum ka District Council baroh kawei bad kum ka ïing baroh kawei ba ngin ai ïa ka jingai jingmut ka jong ngi. Ym dei tang ïa ka jingpyrshah, ym dei tang ban pyrshah, hynrei ngi dei ban ai ïa ka views ka jong ngi kum ka council sha ka Law Commission ba kan sngewthuh. Ym dei ba ngi shu pyrshah kum nongrim, hynrei ngi da don thik pa thik ïa ki daw balei ngi pyrshah. Kan ktah ha kano ka rukom, kan effect ha kano ka rukom ïa kita ki riti ki dustur. Te nga sngew ba kum ka council nga kyntu ïa ka EC ba ngin ym pynkut tang haba ngin pass ïa ka resolution. Hynrei nga sngew ba ngin ban thoh sha kane ka Law Commission kaba dang ap mynta ban pan ïa ki views, ïa ki jingai jingmut na ki paidbah, na ki nongshong shnong, na ki seng kiba pher bapher, nang ba kan ïarap ïa kata ka stand ka jong ngi kaba ngi pyrshah ïa ka jingpyntreikam. Te Mister Chairman, na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong nga, ïa tei baroh kawei, nga sngew ba ngin ai ka jingpyrshah pura ïa ka resolution ba ngin pass mynta ka sngi. Kata ka jingpynkheiñ, khublei shibun. Te ka ïing ka biang ïa ka report. Wei bynta, optional decision to be moved by the ST Committee has in Autonomous District Council. CM to present option decision. Mister Chairman, sir. Mister Chairman, sir, whereas the intention of the central government to implement the Uniform Civil Code in the country, which will affect and do away our custom, traditions, practices, inheritance, marriage and religious freedom. Therefore, this House do now resolve to urge the Government of India not to implement the Uniform Civil Code within the jurisdiction of the Khasi Hills Autonomous District Council in order to safeguard and protect our interests as provided under the Sixth Schedule to the Constitution of India. The resolution is now before the House. CM, please initiate discussion. Khublei shibun, Mister Chairman, sir, ïa kane ka por la ai lad ïa kaba ngin ïoh kum ka EC ban wanrah ïa kane ka official resolution kaba ngi tyrwa ha ka ïing, ïa kaba ngin ïoh ban mynjur lang da baroh ki ka ïing, da kaba nyngkong nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa i Deputy CM bad baroh ki EM, kane ka sngi, kane ka sien kaba nyngkong ïa kaba ngin ïoh ban shong ka session ka EC kaba thymmai. Bad kumjuh ruh nga sngewbha ban shim biang sa shisien ban ai khublei kyrpang ïa i Deputy Chairman, i ba la wan bad la shah jied na shen. Nga shim ruh ïa kane ka lad ban ai khublei kyrpang ïa i LO jong ngi, i nongïalam jong ka liang ïatei, i senior member i Bah B M Lanong, senior member i Bah Martin N Mukhim, bad member na Nongpoh i Bah Balajied Rani, kiba ïadon lang ha kane ka ïing. Te ka jingthmu hi jong ka Executive Committee kaba thymmai ban wanrah ïa kane ka official resolution ka long hadien ba ngi la ïoh jingtip ba na ka liang ka sorkar India ka don ïa ka jingthmu ban wanrah ïa kane ka Uniform Civil Code ban pyntreikam ha ka ri India ka baroh kawei. Te na ka liang jong ngi kum ki khot jong ka ïing, ki baroh kawei kiba don ïa ka jingsngewkhia bad jingkitkhlieh haba ngi wan kum ki member kiba la shah jied ruh paidbah ha kane ka ïing, ba ngin peit ngin khmih ba kane ka jinglong jingman kyrpang ka jong ngi kan ym dei ban shah ktah ha kano kano ka aiñ jong ka sorkar India lane ka sorkar jylla. Namar kata ka daw, na ka liang jong ngi ngi wanrah ïa kane ka official resolution hadien ba ngi la ïoh jingtip kaba thikna ba la don ka jingthmu ban wanrah ïa kane ka Uniform Civil Code ban pyntreikam ha ka ri baroh kawei. Te lada ngi kren shaphang ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew Khasi kaba ngi don hangne hapoh jylla Meghalaya, kaba la pynkup bor ha ka Article 244(2) bad 275(1) jong ka Constitution jong ka ri India. Ngi shem ba ngi long ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ngi long kyrpang namar ba ngi riewspah bad ha kaba ïadei bad ka riti ka dustur. Haba ngi phai ha kaba ïadei bad ka provision kaba la ai ha ngi lyngba ka Sixth Schedule, la ai ka jinglong kyrpang ha ngi ba ngin ithuh ïa ka riti dustur ka jong ngi. Kiei kita ki riti dustur ki jong ngi kiba ngi dang ïai kynmaw bad ngi dang ïai practice haduh ki sngi kiba mynta? Riti dustur ka ngi phai ha kaba ïadei bad ka khyndew ka shyiap, kaba ngi long trai ma ngi ka khyndew ka shyiap. Haba ngi phai ha kiwei pat ki jylla lehse ki paidbah ha kiwei pat ki jylla kim ïoh kumba ïoh ma ngi ïa kane ka hok ban long trai ka khyndew ka shyiap kumba ngi ïoh lyngba ka jingdon jong ka Sixth Schedule. Haba ngi phai ha kaba ïadei bad ka jinglong kyrpang jong ka riti ka dustur, haba ngi phai ka jingsynshar khadar tynrai kaba ngi don, ngi don ïa ka synshar syiem ba la da ki spah spah snem kine ki synshar syiem ka la don ha ka ri jong ngi. Bad mynta lyngba ka jingdon jong ka Sixth Schedule la nang pynskhem shuh shuh, la nang pynthruh shuh shuh ïa ki katkum ki provision bapher bapher. Ba la ai bor ruh ïa ngi ki MDC ba ngin wanrah ïa ki aiñ bapher bapher ban pynneh pynsah ïa kine ki practices ki jong ngi lada ka long ha ka synshar khadar. Ngi phai ruh ïa ka synshar khadar ba ngin ïoh ïa ki hima, ïa kaba ki syiem ki kmie ki dei kita ki nongpeit ki nongkhmih ïa ka ïit ka hima. Ngi don ruh ïa ki raid, ïa kiba ki sordar raid ki dei ki nongpeit nongkhmih jong ka raid ha kaba ïadei bad ka synshar khadar. Ngi don ruh ïa ki sordar shnong, ki rangbah shnong, ba ki peit ki khmih ïa ka bha ka miat, ka imlang sahlang ha ka shnong ka thaw. Kine dei ki riti dustur ki jong ngi kiba riewspah haduh katta katta kiba ngi don donkam ban pynneh pynsah. Haba ngi phai ïa ka longkur longjait ka jong ngi, ngi sngewkyrpang namar ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi ka ai jait sha ka kmie. Bad haduh kat kine ki sngi ngi long kham kyrpang namar ba ngi burom ïa ka kmie, ngi ai ka jait sha ka kmie. Bad ngi kyrmen skhem ba lyngba kane ka Sixth Schedule ba la wanrah ha ngi, khamtam ngi la ïoh jin la 70 snem mynta ka la ïaid, ba ngi kum ki members kiba don hangne ngin kut jingmut ban nang ïai pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur kiba riewspah ka jong ngi. Haba ngi phai ïa ka rukom ka